Te hello paralok baroh, te hooid ai khublei biang ïa phi sa shisien pat mo ha kane ka YouTube channel jong nga i Bah WTK Gaming. Te kawei ruh nga kyrmen ba phi ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah mo. Te hooid namar ba mynta ka sngi nga kwah ban hikai mo ba kumno ban lehkai ha rank game mo, long shu buh lada rank game ne clash squad rank kumto. Shu buh lada phim don re ka ki skin gun ne ta ka account jong phi mo ka dang noob bha. Te leh kumno pat shu buh long wat khnang ba kan kham ïahap mo bad kito kiba la don skin gun. Wat lada phim don skin gun re hynrei kan ïarap ïa phi, kan la long beit thik kumba phi don skin gun. Te bad kumjuh ruh ki don ruh kito ki paralok mo kiba shait kylli ïa nga barabor, ki ong ba namar ba ngam tip ba baroh baroh khoit imat ba phi ki la ïa kwah ban ïa lehkai headshot. Te ki ong ïa nga kumno Bah WTK Gaming ban use panel lane naei ngin ïoh ïa kata ka panel. Hooid, ha ka jingshisha namar nga te ngam dei re uta u nongthaw ïa kata ka panel mo. Te bad nga nongshna panel te ngam lah bro ba ngan batai lane ba ngan ïathuh ïa phi, bad kawei ruh ngam nang hi re la dei ban kumno ban use ïa uta u panel user. Te lada phi kwah te hooid sa wad jingtip na kiwei kiwei ki paralok, hynrei nga te nga ïathuh da kaba shai ba hooid jingshisha ngam nang re ba ngan use ïa uta u panel user. Te kawei ruh kumjuh namar ba nga tharai bun ruh kito ki paralok mo kiba kylli ïa nga ba kiba ong ba ka bun tang kato kaba ong kaba lada phi lehkai bad ki paralok lane ban jeng group mo, kam long re namar ba nga tip ka don ka daw namar ba phi leh ïoh lehse mo phi lehkai lang bad ki hacker lane bad kita ki panel user. Te ta ka daw ka lah ban long kumta. Te kawei pat te namar ba ban pynleh te hooid ngam lah re mo ba ngan pynleh namar ba kan hapoh shi taïew lane ar taïew lane shi bnai lane pat la phew sngi kumto mo ka la long beit ki la dei kato te dei ba phim dei ruh uta u hacker. Da phi shu ïa lehkai bad kiwei te hynrei kan sa long beit i la dei wat ym ïa khuslai re kata. Te ïa noh ngan ïa point shata ka phang lada phi don kito kiba kwah mo ban long ban leh kumno ban kham pro khyndiat mo wat lada phim don skin gun re. Te ïa noh. Te shuwa ba ngan ïa point shata ka phang te hooid ïoh lehse don kito ki paralok mo kiba dang shu wan thymmai te sngewbha sa ïa share, like, comment bad sa ïa subscribe ruh kumjuh. Te hooid peit mo kaba nyngkong ngin leit ngin ïaid u character skill mo. Uei uei u character skill uba best bha ban lehkai rank game shu buh lada phi phim don skin gun lane shu buh phim biang re ki skin gun mo namar ba ka account jong phi ka dang noob te uei uta u character skill uba phi donkam bha ban rah ha ka por ba phi lehkai rank game mo. Peit ngan shu ong ïa phi te kawei u active skill phi don phi lah ban rah da u katba phi mon u active skill te mo. Long phi lah ban rah da u Wukong, shu buh lada phi lehkai squad, solo versus squad, best rah u Wukong. Shano to u Wukong? To u Phlang kumban shu ong te u to u Phlang, Phlang. Une. Shu buh lada phi lehkai solo versus squad rah une. Te plus sa kane ka Dasha. Te plus une u to u Jay to u actor te u to u kynmaw u to u ïa ong u ngam kynmaw shuh. Te sa rah sa bad ka Luna. Nam dam rah re une u Jay, dam rah re kan ka, ha, une u Jay. Phi lah ban rah da u. Shai, shai, bro. Phi lah ban rah da une u Jota ruh kan best ïa phi lada phi lehkai solo versus squad. Te hynrei ha nga ka mut ka best lada phi lehkai kumne. Kane ka Dasha ka mut kumno bad ka ïarap ïa phi kumno shu buh peit. After knockdown an enemy, booster rate of fire and movement speed. Ka mut shu buh lada phi lehkai solo versus squad mo ngan shu batai lyngkot ïa phi khyndiat lada phi la ïoh pynnock down uwei shu buh. Ka rate of fire jong phi, ta ka gun jong phi, shu buh kam don skin gun re hynrei ka lah kham speed khyndiat long ka lah kham ïarap ta ka movement speed jong phi ruh khyndiat te and ka gun mo ka lah speed ka lah kham rate of fire khyndiat. Plus une u Jay, une u Jay ka mut shu buh lada phi ïoh pynnock down uwei ka mut kate ka shotgun lane MP40 kino kino ki gun mo kiba phi use ma phi. Ka mut kin automatic hi kin reload hi. Te ka mut phim donkam re ban reload. Ha ka por ba phi use u Wukong ruh kan une u Jay long un ïarap ïa phi ban reload speed. Ïa kat u long um kan un ïarap ïa phi ban automatic reload, ym dei ban ong ïarap reload speed. Te ka mut ka suk bha lada phi lah kai solo versus squad. Te bad kane ka Luna, ka Luna ka mut kumno? Ka mut ban batai ban pule hangne ngam nang bha, hynrei ka jingmyntoi jong nga ka mut ka Luna kan ïarap ïa phi ha ka por ba phi siat gun, ngam shu bud lada ka gun jong phi kam don skin re. Tang ba ka ïa lah ban ïarap ïa phi ha ka rate of fire, ka mut ha ka jingspeed ban mih kuli ka gun jong phi. Te plus nangta ruh kan ïarap ïa ka movement speed jong phi. Te bad kawei ruh hooid mo, ka mut shu ong ïa phi. Ha jaka jong uto u Jay phi lah ban buh da une u Maru ruh. Une u Maru u ïarap kumno ïa phi? U ïarap ban long ban damage ban kham shu bud ka gun, shu bud da phi siat mynta dei ka gun jong phi ka poi tang 40 damage, te da dei da buh da une u Maru un ïarap ïa phi sha ka 42 ne 44, 45 kumta ter ter. Long u la ïarap damage ïa phi shu bud lada phim don kata ka skin gun ei ruh. Te ha ka jingshisha te namar ba kita ki character skill mo kiba phi long kita kiba best bha mo ban lah kai solo ïa squad ne. Long kata da lah kai squad versus 4 versus 4 ruh, hooid ka best hi, ka ïarap hi ïa phi ruh, tang ba long ka kham best shuh shuh, kan ïarap shuh shuh ïa kito ki paralok mo ki bym don skin. Shu bud ka account jong phi ka dei ka account noob ka bym don re skin ei ei re, lada phi lah kai rank game phi ong nga noob palat kita ki skin gun, kam biang re, ka duna palat, ka suki palat ban mih kuli ei kumne kumtai mo. Te buh noh da kine ki character skill kiba nga hikai ma nga, phin sa ong shisha Bah W2K Gaming ka la ïarap ïa nga ban rate of fire lane ban speed mih uta u kuli bad ban automatic reload ruh kata ka gun jong phi. Te hynrei ka favorite character jong nga te ka dei kumne, peit. Nga ba nga la biang kata ka skin gun kumne shu ong mo, te hynrei nga la buh, nga buh beit ïa kane ka Luna namar ka la dei, ka la jan long beit kum kata ka favorite character jong nga. Te plus nangta te kine namar u active skill jong nga ruh u dei une u Orion hi u favorite character, te nangta hooid u Wukong ruh kajuh hi u dei favorite character jong nga. Te ka mut kine hi kita ki character kiba best bha ban lah kai ha ka rank game. Phi lah ban peit nangne ruh mo. Nangne ruh hooid ka la ïarap hi ïa phi shu bud kito ki bym pat don re kita ki, shu bud long ki bym pat nang re mo kumno ban buh kita ki character skill ei, character skill. Peit shu bud la phi rush, phi rush shu bud long phi dei kita i player rush mo, phi lah ban buh da une, un best ne un ïarap bha ïa phi ha ka por ba phi lah kai. Kumto. Te hynrei namar ba tang kumne hi nga ka video nga shu kwah ban pyni sample ïa phi sha mo, kito ki paralok ki bym don skin gun re, te namar ba kan ïarap shibun ïa phi lada phi buh kine ki character skill. Te tang kumne hi ka video ka la kut, te ngan sa ïakynduh pat noh ha ka next video, te khublei shibun.